Kajing Maramot ya kajing sator ya Jingkieng jong kapong yam kabalas dang nadu ka khatlai tari uno pra arja arpulai bat kabadang ya chaprang menta ya kabaan pendap hapo sau benai ka deiru kajing pentrei kabala lut daki Klur tingka. Ya kani la pentip da Deputy Commissioner jong Kyrwoh District arpet upadhyay lengba ka Kyrwoh ka bawla pha ha ka khat sau tari uno pra arja arpulai ha ka ba uloong bakate kajing Maramot kelas dang lengba ka dam rehabilitation and improvement project DRIP bala shimti da ka ITD Cementation India Limited ban Maramot ya ka bat ka bala bu thong ban pendap ya kajing Maramot hadu sau benai katala kumnu hadu benai leber jong snam arja arpu sau ban wan. Ka Kyrwoh ka ong baga sarkar Meghalaya ha kajing tray lang bat ka World Bank kala penlong ya ka rehabilitation project hadam yam da kajing tu pentikena ban lat na kajing mansau bat ban penskam ya kadam. Deputy Commissioner Kyrwoh District ha ka Kyrwoh ula ong ru baga kam rehabilitation la pentray ha po ka dam rehabilitation and improvement project DRIP da ITD Cementation India Limited ya ka ba ka drip project kadai ka way na ki project jong Ministry of Water Resources MOWR River Development RD but Ganga Rejuvenation GR jong sarkar India but World Bank da ka jing tmu ban penbet penbiang ki lat jingada but ban pentray kam ya ki kattu kat ni ki dam ki bala syajet hakari barok way. Ula pentep bana ka jing yo South Spa South Poi Klur na ka benta ka jela Meghalaya ka project ka bapen ya ka jing Troiñ ka nongrim jong ka dam yam bat ka daw ka long namar ka jing Ïaid Palat put ki kali ketmar man ka sngi kumta ka yam dam rehabilitation ka de ka sen jam ka bakongsan ban pentik nai ki lat jing da na ka benta ka ne ka jing tai haki ba bonsnam. Nalor kata uloong baya ka kam la pentray hapo ka dam rehabilitation and improvement project phase 2 DRIP 1 kabala mang hadu saupusan poin san pra Klur hakaba khatnri poin khandai sau Klur lamang kerpang na kabenta ka yam stage 1 hydroelectric power HEP dam. Arpet upadhyay uloong ru baka jing pentray kam ya ka rehabilitation ka kenthop ya ki lat gilenti ki bayar ka jingti thliu shadu ka nongrem bat laksam do bilat haka bat ya ka di project labu por ban sim kumba palat sau banai ban pendap bala community baka di ka dam kanne sa arpusan snam hadin bala dap ban Maramot ya ka. Hendrei uloong baka jing maham halor ka jing te lakam ya ka jing Ïaid ki kali ha ka por ban Maramot ya ka ni ka Jingkieng ka dei namar ka la ban kata ya ka kam bat ka la ru ban penlong su ban pensniu ya ka ni ka Jingkieng.